ko homen ko para ba in how Jesus Christ ha gospel minda ga sngi gospel jengulu khans ko lang ba khatsan ka khot baning khong hadushi phau ngeleus ngo artleki parishi ngeleus ngo sapang parishi jong kalang brot balajam bar ka parishi jong ka tengka balajam lang bakine artleki parishi ujisu udang penkan mau yang ibai pe ibai lane ujisu udang hikai yang ibai pe ibai sapang jing kordor jong ka jing kelak ka bamut ujisu udang penkan mau yang ibai pe ibai sasisin sapang jing kordor jong ka jing kelak ka bamut ene kita gadau ujisu ong yang don ka jing kemen ka bakam krau habning namar uwei unong pop ubak kelak ka bamut walkum juru ujisu ong nga yatu yapi ba kadon ke jingkaman hakmad ki angel ublay na kabenta uwei unong pop ubakalla ka mamod ko hamun ka para ba in how Jesus Christ hagi jingem jungi bon sin lang baki pop ngi le jingai na ublay lang baki pop hop pop habangi le pop habangi im ha ka pop rangi kintai ya ki jingi jong ublay hagi jingem jungi rangi num kongu ya ki hukum jong ublay rangi num borom ya ki sakramen rangi im ha ka pop ngi le jingai na ka balang ngi le jingai na ublay te uji sudang penkenma wengi uji sudang kot uber yang ibai pe ibai bad ban pai sha u bad stang banim ka bagi jingem ka batmai ka bagi jingem ka bakhui bad bon sin ha jingem jongi ngile na dong shadong ban penkemen ia kene ke perthei ban pen sngo bhai ka perthei ban penkemen ia ki kime ki panjungi ban penkemen ia ki bri ki himan ki para ki parlo ki paramarjin ngile na dong shadong ban pen sngo bha bad ban penkemen ia ki be kam suk ban pen kaman ya ki parlog jungi kam suk ban pen sngo bha ya ki parlog jungi henre kam jinjar ban pen kaman ya ka baneng kam jinjar ban pen sngo bha ya ublay kam jinjar ban pen sngo bha ya ka baneng kumnong laban pen kaman ya ublay kumnong laban pen kaman ya ka baneng kumno ki angel jong ublay kin kaman tang radangi kelaka bamod tang radangi ken tait ya baraki pop tang ladangi inoy ke jingim barim jongi tang ladangi tang ban kongo ye hukum jong blay tang ladangi tang banim kabagi jingim kabathamai ladangi kintai ya ubaman ladangi kintai ya ka pop ublay ukman ka beneng ka tadong la usngo uji suong kumno nga ya tu ya pi bakadon ka jingkaman hakmad ki angel ublay nakabenda ubay unong pop bakelak umod habangi kelak bamod habangi ban paisha ublay ki angel ublay ki kmen but and sedon ke jingkaman ka bakrau habneng uji surang hikai ngi bei pe te homen ka para habangi khilla ka bamod don ke jingkaman ka bakrau habneng ka bamod radangim khilla ka bamod radangi im ha ka pop radangin man phaisha ublay radangin khongu ya ublay don ke jing ngosi ka bakrau habneng don ke jing ngosi ka bakrau habneng ene kata godaw lang ba ke gospel men dagas ngi uji surang hikai ngi ibai pe ibai bagi don kamban penthama elade man la ka khli man la ka sngi gidon kamban khla ka mod bagi don kamban ban phai sha uble par kumno ngi khla ka mod lang ba ka sakramen jing pla pop ha ka balang katolik ngidon ka be ke sakramen jing pla pop balang ba ka sakramen jing pla pop ngelaban khla ka mod ngelaban aitia baraki pop bar ngelaban ban phai sha uble hapo kabala hapo ingmene jungi ngiron ka sinduk plapop habong hangnong ibu ke sinduk plapop hajan ka entrance mo art lese ka ingmene bahe don art leki ar liang ibu ya ka sinduk plapop baleng ibu ke sinduk plapop shadin nginom bu ke sinduk plapop shakmat mo ibu ke sinduk plapop shadin baleng ibu ke sinduk plapop shadin endang irung hapo ka ingmene ngilaban late pin code yelade shua endang ngilada pin code yelade ngilaban late hakmad ublay ngilaban tur sha ublay yana ke tagarang ibu ya ke sunduk plapop shadin omdai shakmat kamud kabalang ka pen kan mau yangi ibai pe ibai shuwangi late hakmad ublay shuwangi tur hajan keduan jong ublay abang late hakmad ublay shuwangi late hakmad ublay gidon kamban kelak kamut gidon kamban pin code yelade giron kamban pin kude ka men ka jingem jungi giron kamban pin kude ka donor jinge na baro ki pop tengi pin koid shwa endang ilada pin koid ngi iya shakmad hakmad uble telang ba ka sakramen jingpla pop ngilaban kilak mamut ngilaban aitia baro ki pop kohon ka para ba in how Jesus Christ bon sin ka jingem jungi ngi
ngiklat ban pentamai elada ngiklat ban kelak kabamut ngiklat ban aiti barok hipop hakmadu trai te utrai teleng baga gospel minda uji su udang penkan mau yangi uji su udang hikai ngi sashisin sapanga jing koridor jong ke jing kelak kabamut namar lada nginum kelak kabamut ngidang pen sungosi ya ubleng ngidang pen sungosi ya kabeneng ban ngidang pen sungosi ya ki angel jong ubleng But ngirong ngide ban smokeman habangi plapop habangi aiti ya barok hipop habangi kintait ya barok hipop don ke jingkeman ke bakrau namar jongi ibai pe ibai don ke jingkeman ke bakrau habneng kohmer ke para bayin how Jesus Christ hagenega mas bakoid tongin kerpad ya Jesus ban yarap ing ibai pe ibai banginio ke toge jing slor ban ino ya barok hipop jingi bagi barang ini kata jingaye ban stang banim kabagi jingem kabatamai kabagi jingem kabakoi tongin berat ya kata jingem barem jungi tongin ino ya kata jingem barem jungi bertongin stang banim kabagi jingem kabatamai kabagi jingem kabakoi bertongin kelak kabamot tongin man pai sha ublei namar ublei udang ap man lakasnge ublei udang ap nakabanta ka jingwan pai jungi ibai pe ibai abangile pop abangile jingai na ublei ukpa jungi udang ap nakabenta ka jingwan pai jungi hangno u ap haka senduk plapop uji su udang ap nakabenta ka jingwan pai jungi bat endangi aitia barok hipop endangi plapop ublei ukroi ban pediang yangi ublei ukroi ban map ya barok hipop jungi bat ngin pediang sachisin ya barok jingkur ku jung ublei halor jungi ibai pebe komen ko para bait hakane ka mas bokoit tongin panmap na uji su nakabenta ki por bangila persangban penkeman ya kepertai tak nak benda ki por ngila persangban pen ngobha ya kibai om ya ublei om ya kabneng om ya ki angel ublei bartongin kerpad ya jisu ban yarap ngi ibai pe ibai bangin bagi baro gini ya katoka jinga ye ban stang banim kabagi jingim kabathamai kabagi jingim kabakhoin enero ya jisu Christ Chinom lai chinom amen.